Lyngba kane ka Eucharist bakhuid, to ngin duwai na ka bynta Jennifer Lyngkhoi bad Bah Looking Star Kar Mawlong, bad ki khun ki kti bad ki ïing ki sem baroh, ba kin nang ïoh jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta ka jingjahthait mynsiem jong Sabrina Lyngkhoi bad Rosen Hembet Lyngkhoi. Duwai ruh na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong Terentius Kar Malki. Duwai ruh na ka bynta ka jingjahthait bymjukut mynsiem jong Rafi Dolinsa Lyngdoh. 340. Ko hynmen ko para, to ngin buh ïa ka jingthmu jong ngi baroh ha kane ka Eucharist bakhuid, na ka bynta ka jingthmu shimet shimet, na ka bynta ka jingangnud jong ki ïing ki sem jong ngi. Ngi duwai ruh na ka bynta ka Inner Healing Retreat. Ngi buh ïa kiei kiei baroh lyngba ka jingïasaid lem jong u Peter bakhuid. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. To ngin sangeh shipor ban khuslai ha la ki dohnud ka mynsiem jong ngi, ban laitluid na baroh ki pop jong ngi. Katba nang tur shajan ïa U Jisu, ngin sa nang ïoh ïa ka dohnud kaba khuid kaba phyrnai, kumba ngi pule na ka jingpule na ka kitab Exodus. Kata sien u Moses u la rung ha ka jaka jingïakynduh, bad U Blei u la pynphyrnai ïa ka dohnud ka mynsiem, kaba mut un lait na ki pop, u dang ïoh ïa ka jingaiei na U Blei. Ha kane ka step katba ngi tur shajan ïa U Jisu, ngin nang aiti pura ïa lade, khnang ba ngin dup ïoh ruh ïa kajuh ka jinglong kumba la ïoh mad u Moses. Jisu ba ïeit, pynkhuid ïa ngi, pynphyrnai ïa ngi da ka jingaiei jong ka bneng ïa ka dohnud, ïa ka mynsiem jong ngi. Nga pynlam ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. ngin ïa duwai. Ngi duwai ba U Jisu un ktah ïa ngi, un pynphyrnai, un pynkhuid ïa ka dohnud, ïa ka mynsiem, ïa ka ïing ka sem jong ngi baroh da ka bor jong ka bneng. Ngi duwai lem bad ka jingïasaid lem jong u Peter Chrysologus, u nonghikai jong ka balang, ba un nang ïasaid na ka bynta baroh ki jingthmu jong ngi. Duwai ruh na ka bynta ka Inner Healing Retreat kaban sdang naduh 1 tarik. Ko Blei, me uba la pynlong ïa u Bishop Peter Chrysologus bakhuid, u nongïalap ba pawnam ïa ka ktien jong me kaba la wan long doh, to ai ha ngi ba da ka jingïasaid jong u ngin duriap sani barabor ha ki dohnud jong ngi ïa ka jingmaïa jong ka jingpynim jong me, bad ba ngin pynpaw shai ïa ki ha ki kam jong ngi. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab Exodus. Haba u Moses u la wan hiar na u lum Sinai, bad ki artylli ki mawlyngkniap jong ka jutang ha ka kti jong u. Katba u dang wan hiar na u lum, u Moses um shym tip ba ka sniehdoh jong ka khmat jong u ka la tyngshaiñ, namar ba u la ïakren bad U Blei. Te haba u Aaron bad ki paid Israel baroh ki la ïohi ïa u Moses ha khmih, ka sniehdoh jong ka khmat jong u ka la tyngshaiñ, bad ki la sheptieng ban wan sha jan jong u. Hynrei u Moses u la khot ïa ki. Kumta u Aaron bad ki rangbah nongïalam baroh jong uta u paid ki la leit phai bad sha u. Bad u Moses u la ïakren bad ki. Hadien kata u paidbah Israel baroh u la wan sha jan, bad u la ai ïa ki da ka hukum baroh kat kaba U Trai u la kren bad u ha u lum Sinai. Ynda u Moses u la pyndep ban kren ïa ki, u la dep ban kren ïa ki, u la buh ïa ka jaiñda halor ka khmat jong u. Hynrei katba haba u Moses u leit rung ha khmat U Trai ban ïakren bad u, u la weng noh ïa kata ka jaiñda haduh ba un da mih biang shabar. Bad ynda u la mih shabar, bad u la ïathuh ha u paid Israel ïa kata kaba la hukum ïa u. Ki paid Israel ki la ïohi ïa ka khmat jong u Moses, bad ka sniehdoh jong ka khmat u Moses ka tyngshaiñ. Bad u Moses u tap biang ïa la ka khmat da ka jaiñda, haduh ba un da leit rung biang ban ïakren bad U Trai. Ka ktien jong U Trai. Salm 99, nambar 768. Trai un don ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. U Jisu u la ong ha ki paidbah, ka hima bneng ka long kum ka spah ba la buhrieh ha ka lyngkha, ïa kaba u briew u la lap bad u la buhrieh. Te ha ka jingkmen jong u, u leit bad u die baroh kat kaba u don bad u tied ïa kata ka lyngkha. Ka hima bneng ka ïasyriem ruh ïa u nongkhaïi uba wad ïa ki mawlynnai kiba bha, uba ynda u shem ïa uwei uba kordor, u la leit bad u die baroh kat kaba u don bad u la tied ïa u. Ka Gospel jong U Trai. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ha ka Gospel mynta ka sngi U Jisu u kren halor ka jingkordor jong ka hima U Blei. U Jisu u kren ka hima U Blei ka long kaba kordor, ka jinglong jong ka hima U Blei. Bad shisien ba ngi lap ïa ka jinglong bad ka jingkyrpang, ka jingkordor jong ka hima U Blei bad ka jingïeit U Blei, ka jinglong jong ka hima U Blei, ngi pynkyrkieh ban ïehnoh ïa kiei kiei baroh ba khanglad ïa ngi na kaban roi ha kane ka jingïeit bad ka jingaiei jong ka hima U Blei. Man ka por ha ka jingim jong ngi, ngi hap ban ïohmad ïa kane ka jinglong jong ka hima U Blei. Kumno ngi lah ban shem bad lap bad ïohmad ïa ka jinglong jong ka hima U Blei ha ka ïing ka sem jong ngi, ha ka jingïadei shi kurim, ha ka jingïadei kmie ki kpa bad ki khun? Ngi dei ban long kiba wad ïa kane ka jinglong. Kumno ngin lap ïa kane ka spah? Ka jingwad malu mala. Ha ka jingwad malu mala ngim lah ban lap ïa ka spah ba la buhrieh hapoh lyngkha. Ban lap ïa ka spah ba buhrieh hapoh ka lyngkha, ngi dei ban ti jylliew. Lym kumta kin jin da lap baroh ki briew. Ha ka ïaid ka ïeng jong ngi ngin jin da la lap. Namar baroh ki briew ki don hapdeng ka jingwad. Hynrei ka jingwad malu mala kan ym ïarap ïa ngi ban lap ïa ka spah ba la buhrieh. Ban lap ïa kane ka spah ngi hap ban trei shitom ban ti jylliew. Ka jingtlot bad ka jingngeh jong bun ki briew ne bun ki ïing ka sem ka long kim kloi bad kim treh ban ti jylliew. Ti jylliew kumno? Ti jylliew kaba mut ban pynskhem bad ban pynkhlaiñ ïa ka jingïadei jong ngi, ngi dei ban trei shitom ban ti jylliew. Namar ka ktien U Blei ka ong ka spah ne mawlynnai la buhrieh hapoh. Buhrieh hapoh. Namar ha ka jingpeit malu mala ngin ym lah ban lap. Ha kajuh ka dur ngi hap ban sngewthuh ha ka jingïadei jong ngi ha ka ïing ka sem, ha ka jingïadei jong ngi ha ka balang baroh kawei. Lada u lok um treh ban ti jylliew ban sngewthuh ïa ka jinglong bad ka jingïeit jong ka tnga jong u, um lah ban lap ïa kane ka spah. Ha kajuh ka dur ka lok kam trei shitom ban ti jylliew ïa kane ka spah kaba buhrieh ha u lok, kam lah ban pynkhlaiñ ïa ka jingïadei. Ha kajuh ka dur ki khun ki bym treh ban ti jylliew ban wad ïa ka jingïeit jong ki mei ki pa, kin peit ïa ki, ki mei ki pa kim ïeit ïa ki, kim burom ïa ki, kim ai por ïa ki. Ha kajuh ka dur, ha kano kano ka jingïadei jong ngi ha kane ka imlang sahlang, ha kane ka pyrthei, Balei ka don bun ki jingsniew hapdeng jong ngi? Balei ngi don bun ki jingtlot ha ki ïing ki sem jong ngi? Balei ngi don bun jait ki jinghuri hura ha ki ïing ki sem jong ngi? Balei ki briew ki ïehnoh ïa ka tnga ne u tnga ïa kaba la ki la teh jutang ha ka sakrament ban leit wad ïa kiwei pat? Namar kim pat lap ïa ka kaspah ba don ha iwei iwei pat. Kaspah hangne ka long ka jingïeit, ka jingsngewthuh ïa ka mynsiem ban trei shitom, ka mynsiem ban aiti lut iwei ïa iwei pat. Haba ngim ïohi ïa kane ka jingtrei shitom bad ka jingïeit bad iwei pat iba don ha ka jingim jong ki, ngi sdang ban ong ma ka kam ïeit ïa nga, ma u kam ïeit ïa nga. Bad na kata ka jingsngew, na kata ka jinglong, ki sdang ban wad noh da kawei pat. Namar ka daw ka long kim pat dih jylliew ban wad, ban shem ïa ka spah ba la buhrieh ha ki ïing ki sem, ha ka jingïeit, ha ka sakramen jingkyntiew kurim. Ha kajuh ka dur don ki khun kiba sngew salia ïa ki kmie ki kpa, kiba kwah ban phet noh na ïing kaba namar ki ong ngam sngewbang shuh ban im bad kine ki kmie ki kpa. Ka daw ka long ngim pat pyrshang ban sngewthuh ïa ki kmie ki kpa jong ngi. Ngim pat pyrshang ban sngewthuh ïa kiba ïeit ba thoiñ jong ngi. Haba ngim pat trei shitom ban sngewthuh bad ban im bha bad kiba ïeit ba thoiñ jong ngi, ngi don hapoh jong ngi ïa ka jingkwah ban phet jngai na ki. Namar ngim pat shem ïa ka spah. Ngi pyrkhat ïa kiei kiei baroh, ngi lap sawdong jong ngi ka long ka spah, ha kaba ngi klet ka spah ba bha tam ka la buhrieh hapoh jong ngi, ha ki ïing ki sem jong ngi, ha ka balang jong ngi. Bun ki briew ngi ïohsngew kiba shong klim, kiba ïehnoh ïa ka lok ne u lok ïa kaba ki la ïateh jutang bad. Kaei ka daw? Kim shym la lap ïa ka spah hapoh jong ki. Kim shym la ïohmad. Ban dih jylliew kaba mut nga kwah ban batai ruh ïa ka jingïajan jong phi, ïa ka jingïakren jong phi, ïa ka jingïasngewthuhlang jong phi, ïa ka jingkloi jong phi ban pynrit ïalade ha khmat iwei pat. Katba ngi dang sngap, katba ngi dang ïajan, ngin sa sdang ban ong, hooid, pleng, ka la don ka spah ha ïing la jong, ha ka tnga jong nga, ha u tnga jong nga, balei pat nga la jngai noh na ka, balei pat nga la jngai noh na u. Ki khun kin ong, ym don kino kino ka spah lait noh ki kmie ki kpa. Balei pat nga la wad ïa ka jingïeit ha ka drug, ha ka kiad, ha ka jingklim, ha ka jingsngewbha jong ka pyrthei. Na kata ka daw ka ktien U Blei ka ong, haba ngi lap, ngi shem ïa kane ka spah ne mawlynnai, ngi die noh ïa kiei kiei baroh katba ngi don. Die noh ïa kiei kiei baroh katba ki don, kaba mut ïa ka jingmlien ba sniew jong ngi, ka jingïeit palat ïa kiei kiei baroh kaba pynshah pyntame ïa ngi. Ïa kiei kiei baroh ka la pynlong ïa ngi ban dei, ban dom, ban bitar, ban tharai sniew ïa kiba ïeit ba thoiñ jong ngi. Ngi dei ban die noh, ngi dei ban ïehnoh ïa kiei kiei baroh. Namar ngi la shem, ngi la lap biang jingïeit. Ngi la lap biang ïa ka jinglong babha jong ki. Bad u lok un sdang ban ong, nga la lap ka spah babha tam ha ka tnga jong nga. Ki khun kin sdang ban ong, nga la lap ka spah babha tam ha ki kmie ki kpa jong nga. Nga la lap ïa ka spah babha tam ha kiba ïeit ba thoiñ jong nga. Bad ngi ong, hooid, kane ka jinglong, kane ka jingïeit, ka long ka mawlynnai. Ym don kino kino ki mawlynnai palat ïa ki kmie ki kpa jong nga, palat ïa ka lok jong nga, palat ïa u lok jong nga, palat ïa ki hynmen ki para jong nga, palat ïa ka balang jong nga, palat ïa U Jisu ha ka jingim jong nga, palat ïa ka jingngeit jong nga. Ngin sdang ban ong, namar ba nga la lap ïa ka jingngeit ba shisha ha U Jisu, jingngeit ba shisha ha U Jisu, ka jingkhuid ba shisha ha U Jisu, ka bor ba shisha ha U Jisu, mynta ngan die noh ïa kiei kiei baroh kam poida ha ka jingim, namar U Jisu u long u mawlynnai. Kiba ïeit ba thoiñ jong nga ki long ki mawlynnai, bad ngam da donkam ei ei palat ïa ki. Ngin sdang ban khlaiñ ba ngin skhem ha kane ka jingïeit. Na kata ka daw, haba Moses u la ïeh noh na dong sha dong ha khmat ka jingkhot jong U Blei, u la sdang ban lap ïa u mawlynnai, u la lap ïa ka spah ba bha tam, bad u la ïeh noh ïa kiei kiei baroh, bad u la sdang ban tur shajan U Blei, bad baroh ki paidbah ki la ïeng, ki la burom. Kata sien u Moses u la leit rung ha ka jaka, ka jaiñ jingïakynduh ha khmat U Blei. Bad ka jingmih ka long, ka la sdang ban phyrnai ïa ka khmat jong u. Bad u hap ban deng ïa ka jaiñda na ka ban ïada ïa u, ne ïada ïa ki paidbah na ka jingphyrnai ka long kaba palat liam. Kane ka dei ka jinglong kaba ngi dei ban don ha ki ïing ka sem. U kpa bad ka kmie bad ki khun ki dei ban tur shajan ïa U Jisu, ka spah ba la buhrieh hapoh dohnud ka mynsiem, nangta ngin sa sdang ban ïohi ïa ka spah kaba don ha ka dohnud, ha ka mynsiem jong ki ba ïeit ba thoiñ. Lada ngi lap kumne, ngin ym pynjot ïa ki ïing ka sem. Ngin ym phet jngai na ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi. Ngin ym shet kylla ïa ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi. Ngin ym pynlarain ïa ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi. Ngin ym pynsngewsih ïa ki kmie ki kpa jong ngi, ïa ki hynmen ki para jong ngi, ba ngin pynkhlaiñ ïa ka jingïadei jong ngi. U Jisu khot u wer ïa ngi ha kane ka Ïukharist bakhuid ban long kiba ti jylliew, ban long kiba trei shitom, ban lap, ban shem, ban im ïa kane ka jinglong kaba U Jisu tyrwa ha ngi. Lyngba ka jingïajan jong U Jisu, lyngba ka jingïeit bad ka jingïaburom ïa iwei ïa iwei pat, ngi lah ban shem biang ïa kane ka spah. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, kyrkhu kyrdoh ïa ki ïing ka sem jong ngi, kyrkhu kyrdoh ïa ki shi kurim, kyrkhu kyrdoh ïa ki kmie ki kpa, kyrkhu kyrdoh ïa ki hynmen ki para, kyrkhu kyrdoh ïa ki khun ki kti jong ngi. Bunsien ngim ju lap ïa kane ka spah, ngim ju lap ïa une u mawlynnai, bad ngi pynsngewsih iwei ïa iwei pat. Map ïa ngi, pynskhem ïa ngi ko Jisu, ban long kiba phyrnai sa shisien ha ka dohnud ha ka mynsiem jong ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Shalom, shalom, amen. To ngin ïeng, to ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, ba kyndoh ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la thep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. 384. To ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To Trai, ïa ka lynti jong phi, na ka bynta ka ai jingïaroh baroh na ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa baroh bakhuid jong u. Baroh kawei. To peit bun ko Trai, ngi kyrpad ïa ki jingtyrwa ba ngi buh halor kane ka duwai ba kyntang ha kane ka sngi burom jong u Petrus bakhuid, ba da kaba me ai ha ngi ïa ka jingmap eh jong me, kin ai ka burom ïa ka kyrteng jong me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut, lem bad U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Namar kumba ha ka sngi burom jong u riewkhuid jong me u Petrus Chrysogonus, me ai jingkmen ha ka balang jong me, kumta ruh me pynkhlaiñ ïa ka da ka nuksa jong ka jingim bakhuid jong u. Me hikai ïa ka da ki kyntien ka jingïalap jong u, bad me ai ha ka ïa ka jingïada jong me kum ka jubab ïa ki jingduwai jong u. Bad namar kata, ryngkat bad ka kynhun jong ki angel bad ki riewkhuid, ngi rwai ïa ka jingrwai jong ka jingïaroh ïa me, bad ngi pynbna khlem sangeh. Ko hynmen ko para, to ngin kyrpad ïa U Mynsiem Bakhuid ban wan shu thied hapoh jong ngi, ba ngin dup lah ban thied jylliew da ka jingïarap jong U Mynsiem Bakhuid ïa ka jingïadei jong ngi bad U Jisu, ka jingïadei jong ngi bad ka balang, bad ka jingïadei jong ngi bad kiba ïeit ba thoiñ jong ngi. Ai U Mynsiem Bakhuid un nang pynshlei thymmai ïa ngi ban shem ban lap ïa ka jingkordor jong kane ka spah ba buri hapoh jong ngi. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi, da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, Pynkhuid ïa ki mynsiem ha dim pynkhuid. Pynkhoit pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom baroh. Ïada ïa ngi na u bymman na ki khlam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh dem, namar me la ñiuh ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me, ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam u Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me, kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat bad u Leo u Kpa bakhuid jong ngi, u Wilbert u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, u Peter bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi, ba ma ngi baroh ngin long kiba wad ïa u mawlynnai bad ka spah ha kaba trei shitom. Ngin nang pan na ka bynta kane ka jingai ha ki ïing ki sem, ha ka balang, ha ka jingïadei jong ngi bad U Jisu bad kiba ïeit ba thoiñ jong ngi baroh. Ngi duwai ruh na ka bynta ka Inner Healing Retreat kaban sdang naduh 1 tarik, ba kan long kaba seisoh na ka bynta baroh ki nongïaid shim bynta. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh. Katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist to ngin ïainguh markylliang. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei, ha khmih uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Hynrei shong ha ka kti bad mynsiem jong nga kan sa kiar ïa phi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me, ngi ïeit ïa me, ngi mane ïa me ba me la wan hapoh ka dohnud ka jong ngi, ba me long ka spah bha jong ka jingim jong ngi. Me long u mawlynnai ba pynlong ïa ngi ban ïeit ïa kiba ïeit ba thaiñ, ban roi ha ka jingngeit, ban pynjanai ïa ka imlang sahlang. Jisu ba ïeit, kyntiew burom ïa ngi iwei pa iwei ba ngin nang tih jylliew ïa ka jingïeit jong me, jingïeit jong kiba ïeit ba thaiñ jong ngi, lyngba ka jingïarap, lyngba ka bor jong me. kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Pynkoit pynkhia ïa kiba pang kiba shitom, ba kin dup lap ïa u mawlynnai ha ka jingim jong ki ruh. Ka jingngeit kaba don ka bor ban pynkoit ïa ngi. Ka jingngeit kaba don ka bor ban pynjanai ïa ngi ïa ka bor jong ka bneng. Jisu, ai bor ïa ngi mynta, pynshlei ïa ngi mynta. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. To ngin duwai ka jingduwai Jubili, ngi kyrpad ïa u Jisu ban pynjem ïa ngi na ka jingpynshitom shipor baroh. Ko Pa uba ha bneng, to ai ba ka jingngeit ba me la ai ha ngi ha u Khun jong me u Jisu Khrist, u Hynmen jong ngi, bad ba ka thylliej ding jong ka jingngeit sbun kan khlaiñ ha ki dohnud jong ngi da u Mynsiem Bakhuid, kan kyrsiew biang ha ngi ïa ka jingkyrmen ba la kyrkhu na ka bynta ka jingwan jong ka hima jong me. To ai ba ka jingaiei jong me kan pynkylla dur ïa ngi sha ki nonglur lyngkha bym ju shongthait, ban bet ïa ki symbai jong ka gospel. To ai ba kito ki symbai kin pynkylla dur na shapoh ïa ka jaitbynriew bad ïa ka pyrthei mariang baroh kawei. Ha ka jingkmie lynti ba thikna ïa ka bneng ba thymmai bad ka pyrthei ba thymmai, haba ynda ïa ki bor jong u bymman la weng noh, ka burom jong me kan tyngshaiñ junom. To ai ba ka jingaiei jong ka Jubili kan kyrsiew biang ha ngi, ki pilgrim jong ka jingkyrmen, ïa ka jingangnud ïa ki tiar jingkynshew ha bneng. Ai ba kata kajuh ka jingaiei kan pynsaphriang ïa ka jingkmen bad jingsuk jong u nongsiewspah jong ngi satlak ka pyrthei. Sha me ko Blei jong ngi ba la kyrkhu junom, kan long ka burom bad ka jingïaroh junom. Amen. Ko Pa jong ngi, bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. To ngin ïa duwai. Haba la pynkhlaiñ ïa ngi da ki jingmaia ba kyntang, ngi kyrpad rit ko Trai, ba da kaba bud ïa ka nuksa jong u Peter Chrysologus bakhuid, ngin ïaleh tyngeh ban phla ïa kata kaba u la ngeit bad ban leh ïa kata kaba u la hikai. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Jisu ha ki hynmen ki para jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. 535. Ngin ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist.